Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki nong yalam jong ka Shnong Umdihar. Hinden hi kamiet kilalet ban Aiti no ya Samla me ban ker singkli. Baju tep ru kum uban ker. Syaki bor Pulit jong ka Thanad Nongpoh. Hadin bakiladap ban toket bat lap ba udei ubaladon kti haki babun ki kam tu kam them bat ki kam ki bawan ra jingklumar hapo ka Shnong ka thau kumban syukdo ya ute usamla ban ker singkli layo ban kem ningkong daki nong yalam ka Shnong Pahamsyiem kat ba udang let dawa pisa na ki dukan hakerteng jong ka seng ribhoy people movement bat na kaliang ka Shnong Pahamsyiem hadien bakladap ban toket bat bishar kala Aiti no ya ute usamla sya ka Shnong Umdihar kabadai ka Shnong try ka jong urang ba Shnong ka Umdihar uba romel lingdo ulay thu ba hadien ka jingwan Aiti ka Shnong Pahamsyiem na kaliang ka Shnong Umdihar kalara ya ute usamla ban ker singkli syayeng dorbar jong ka Shnong ban keli bat toket ya uba romel ulay thu ba ute usamla ulapla ba uladon kti shisha halor kanika kam dawa pisa bat plaru ba uladon kti ban prong bat ru ya kitiar kitar bat pisa na kayeng mani jong ka balang Presbyterian Umdihar minha ubenai jemmang jong usnem hajar apusaw shu na kaliang uba romel lingdo ulay thu ba na kaliang ka Shnong kalalap labun sin ya ute usamla bat haki por ki baladep kilas neng lakraw yu Henry hadu menta shum lakala satya ka jinglong bat day halor kata kanong rimba ka Shnong haringkat bat ki Samla Shnong kilaray ban Aiti no syaki bor jong kaan bakin le ya ka badan kam Nangaliang kajonga kumurung ba Shnong ha kabede bat kakam kablami ha ka YouTube halor ka jingdawa pisa jong uwe na ki Samla Shnong u meban ker singkli u balayo no ban bat da ka darbar Shnong Pahamsyiem halor ka jingdawa pisa ka jong ha ka kerteng jong ka seng te hadin ba ngilayo pediang halor ka jingon Aiti na kaliang jong ka darbar Shnong Pahamsyiem te na kaliang jong ka Shnong hadin ba ngilay syong ba ngilay perkat ngila wanra ya na kamantaban keli bat tokit haying darbar bat hadin bagila tokit bat keli perteubha ngila syem ba ula dlek sisai kane ka kam bat hakaju ka poru ladon ru kato kat ne ki kam ki ula phla ha ka bede bat ka jingtu ya kitiar na ying mane bat kunju ru kato kat ne ki pisa hagi snem ki puladep te na kaliang jong ka darbar Shnong da ka jinge treka da ka jinge tre rengkat bat ka seng Samla Shnong hapo Shnong ngila Aiti no ya sya kibor ki badai pej sya ki Pulit na ka banta bikin ya le ya ka badan kam bat kum juru une Samla udei ru uwe na ki Samla u bajumlin haki ne ki kam haki snem ki baladep bat kum juru dang haki katto kan ne banai uladan benta ha ka bedai bat ki kam bat ki we ki kam ki ba ta ya ka shong suk shong san hapo Shnong po thau wat la ka darbar Shnong hagi snem ki baladep at hagi por ki badang sudep ngila sneng ngila kentu ngila ajing sneng hendrei kane ka jinglong ka jong kam shimla penkela ya te kunta na kaliang ka darbar Shnong ya kane ka kam ka pementa ngila Aiti no ya sya ki bor ka badai pej na ka benta banle ka badang kam